Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kani ka jingile kai football menta? His no command day to wala da phi khamya job kani ka siru unai phi command ba fila ya poisha ka final day ne am. Te mano ba your best player kani ka football under 17. For Nisha Sohmylleng mano ite for Nisha. Oh to for Nisha phi command em ba phi your best player. Kemen okay to ngangit ba finile kai bahasa ko wipat ka football ka ba finsa nangye kiu sha prangi so ne am. Ta kublai sibon. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam da kasni. Kalimpong yele kai football jung ki khana skul kabala tip kum ka Eastern West Khartoum district level Subroto Mukherjee tournament kabala pelong hamadan maulum pendem umyong mairang kala poino sha kabakun. Ha kajunge kenduk final jungki kenthei kabahapo ka karta khat news nem kabalong hapdeng ka Maukhar Presbyterian Secondary School Sohmylleng persya ya ka Little Star Academy katei ka Subroto kom kabla ya kenduk kalong kaba itenan ha kaba ya ka nam jung job lara da ka Little Star Academy da sango lanon shu watla ka Maukhar Presbyterian Secondary School Sohmylleng kam shamna jom Henry kala yo pat ya ka nam jingyele kai final best player la yo ra da Forni Sohmylleng na ka Maukhar Presbyterian Secondary School Sohmylleng. Haba penkut ya kata ika jingele kai football katna DSEO kelas sam khusnam Shakin Nongjam ha kaba u officer SDSEO je Tirniang na mairang ulalong u kongsan ban pendeng ya ki medal haringkat ki trophy. Kani ka jingile kai football menta? His no command day to wala da phi khamya job kani ka siru unai phi command ba fila ya poisha ka final day ne am. Te mano ba your best player kani ka football under 17. For Nisha Sohmylleng mano ite for Nisha. Oh to for Nisha phi command em ba phi your best player. Kemen okay to ngangit ba finile kai bahasa ko wipat ka football ka ba finsa nangye kiu sha prangi so ne am. Ta kublai sibon. Kersan jongka skul ayu. Fikwane yang bakam job kani kesan. Wala mo namun. Pagkakasya na ka. Daan ko dala labot ba? Ano yung arpunyaw le?